Haga jingja basngosi kabala jamen haka arpendriu terik unai tung arhajar arpeulai naga daw ka jingbom kit kia ginong tre jong katanat MEECL badai pet ya karaj mathan haka bau sainer electric ubahap hapadeng surok ula shimno ya ka jingim uba nebersion nongse namar bakalaj kalabat yaw ne urang ba briu haka por bau dangwan pai daka tuk tuk shalaying menta kano paisngi jong ka arpu pratrik unai tung arhajar arpulai layo bantep don burom ya kamet badang sa jong uneu rangba haulum kentang ka balang presbyterian shiken haka jinge don lang gitemen pasan jong ka balang presbyterian urang ba shnong lem ginong kit kam shnong ki kur ki kha ki bahaying hasem nabaro arliang kur kata ka kur shilla bat ka kur nongse lem bat ki para marjan ki balawan ban penchengan lem hakate ka jingja ka basngusi lepet benia ngaran daga din jong kali adalah poi satu yang ba donu briu namar udon usakut hapo kanala tambah pej kita ka baik yang ka baik jong no ka baik jong patmai dengan nang perkhat jong ah tu si galong ba nagadaw ka jing slap kumur tu hab no po nala le se ka ban ka baik dengan nang perkhat ba le se kamri nang jing bat jong like na perkhat ba de hab tu ka hab ba ni rap mo ta de jing perkhat adin jong tu kawan ko kali ka banau mo fru teki kintip ba kata ka jing ja ngil angal ya pe ka kata ka jing ja teki hon ai ga hon khanang mat palak sat ya ki mo te don ru kali ka bawan nang ne nasnong jongi ngam kan mau su ka de ka kali jong no ngam tip ka bawan na kali ka cha kam de nasnong jongi mo ka yaj nang tu teki hon ya ngaru ngana pe chata kita pergi ai laj baik diklem pej ai tengah al supet ya tu jinja tu sni adin ngapai na po kali ngai i ba dang don ngijing khi kane ka sadam ka dang khi dikti ki dang khi te hakto kali ka bubun na din ngala ong iki ba toy rablem no nang prakhat bu suman sa ban bu kali dan rei adin begitu ki parlok ki ban na din jongi anda gila pej kel persyang bayrap kel bat dan ka kti ka mon jongu Kampi ketiga diang ketiga mon jongu tiong ga don kali utrik kakta yang iru ka bat kane kalai kering kalai kamlom ban kta tong sendong ding pelaju tu senar tigini ba peli ke perlok kila persyang ban pelaju senar ba peli nga hakiru ngala seu sunai ki namar ba kila jhi tu ki perlok ke beron tu ka sngi ga ba don ngade ga jengja ngila persyang ban nile ka bala ban pelim nu breu andre kalat kamplisiu namar ba tu senar lawo ki kejat ke jong tengila kumpul perkhat no nga phone no itu ki badai batrai suk MEECL ko tigong pulit igalaj mar kadon mi jingja hangta muslim shu hi kila pulit ki galaj telefon sangi sanga gi ong bala de pulit ki galaj tengila persyang ban pa yu tu bru i ha tu por bru mthi shu te kamlong shu ini ban le ye shu te ngala phone rumba snong ngala phone ni gi bayi ngasem mo kadibala ban yo to ka history lengkot jong iba ne bason nongse kene kede history lengkot jong iba ne bason nongse la kaya iba ne bason nongse aga khat pratrik numbar aga snam cheja kandai spa propwe apo ka balang prescription scan udew kun khadu jong iba let week masing bat e let ikong series nongse ulong na ki kandai ngut sipara Aga por budang khana ulong khana obat tips ni bubura mi kiwe baloyo ikalat ban school ningkong na ka umskan Christian Apar Primary School ula pendap hadu kelas 6 nang ta lopteng jing pune jing usya ka nang Blue Higher Secondary School D1 badun pendap ya ka hadu ka kelas SSL Christian hadu mentau dang long we na dikhot jong ka umskan Sport and Cultural Club long ru breu bopna thulik kum ha ka bapen but ya ka jingkren jingkiwe der we na ki komentator habalong ki jing le kai football bat ki pat ki jing le kai long khna bosman basting banai sha ki jing seng jong ka balang katana du ka junior society hadu ka senior society hadu menta udang long we na ki dikhot jong ka society ni hamsken Bada baula samlabha ulai poi kano bat kabitiang sela house nem arja sau
ulayo ru laingut ki kun ar ki kun sinrang bat kawai ke kun kente ulalong ubri ubakoi bakia ubabit babiang akalong reniang ke jongu hinre kelam koi perkat hak ar pendertri jong bena jeliu snam araja fulai ka badangan pai namden haki daka bai ke baunya hi ulai kendu ia ke jing e hak jing ngucungu ha ka bala we na isainar jong kalat balahap arut jong surok kumta kalat ga electric current kalatan yo bat ula klat no ladon ki paralog ki ba persyang menyerap yu ki balalap remla nama ke jingdon jong ka bor jong kalat ka electric current kumta ula klat no hak ar pendri jong benai benyus nem arja fulai hak por kum ar bji kumta ulai no sedin yala kalok palangut ki kun lembat ki men ki para basibun ki bayi ngasem jongu ka jingklat jong ne rong ba kalong ka jingdo ka krawi ki ngasem jongi haba madap karta sau kuisnem krasni sau kuisnem krabanai sausni suk ki bayap dangen haji su nong penim ka nam jeng ki long jing ubi ki ya bi ka benim amen.